Kimat bakongsan menta ka tayew. Shang perkhat lang ka sarkar berkaliang persya, halor ka jia kun persya eka klam COVID-19. Kamnya ki dukan di Marbam hakasi bapinbana eka total lockdown ha East Khasi Hills District. La abandon ka jinghiar ha ka jingsapriang ong Dr. Amanwar. Diaw ka ko bayoya laitlan kinong shalan senyang, klam da kami binya da katanat bertundri. Yo palaj im katanat wildlife ya kating up na Holy Cross Mercy Home. Theru labba sora, sawa kasur ki kshad ki banoram phum. Shipotli ki jaka sumari ki bayo COVID, bin kre ka sinjuk kinong sanshar shnong gabri nyotrap. Dono ka RiKhasi ki kaitor bapawnam, uba waro pri baruba rana kharkongor. Hakakhat kendai terek mentau banai ke sarkar jela ringkat berkeliang persya kilai syang perkhat langi kilat kilinti banyele persya ke klam COVID-19 hapo ke jela Meghalaya. Ubamed baling do lampang ke ying do barthawan ulai thu bakilai kran halor kumno ban penhiar ke jing sapriang jokani ke klam. So this time again we have to be more focused on the participation of the people of the state from all walks of life, in order to ensure that the government delivers and take care for its own citizens. I also would like to appeal to all the Darbar Shnongs, the headmen, the Sardar, the leaders of different groups, the NGOs, the religious groups, and so on, to come forward and work together with the government against this fight and the spread of this COVID-19. Nakaliang menteri rang ba ke jelau kon ke sangma ulo ang baki pai ba kim dei banting ya ke jingduna ke vaccine na marhado menta ke jela ka don palat shilak tali. When the second wave came and it started hitting the younger age group, 35, 40, 45, it was kind of a surprise because we all understand that mutation of viruses don't take, it doesn't happen so fast, but the way this particular virus is mutated caught everybody by surprise. So it will always be a challenge. Let's not, I should say the worst thing we can do is to let our guards down. So therefore we need to be prepared for all eventualities. We need to see all different kind of scenarios, do our best to ensure that we're able to stop the spread of the virus even now, and most probably we will, that if a third wave does come, then we need to ensure that the spread needs to be contained very fast. And obviously infrastructure building is something that will be a continuous process. So it will be very important that we continue to do it, but we have to keep in mind that no matter how many beds we get, it will never be enough. There will come a point in time where we may run out of beds. So it's a scenario which one needs to be prepared for, but we will do our best to expand. We have seen, and today we had presented to all the members that in the last 3 weeks to 4 weeks, we have almost doubled our capacity in almost every aspect. So we are moving at war footing on this, and we're creating all different options so that we are able to handle things and manage things in a better manner, even now and even for the future. So we have to be prepared. The good part about at least this particular situation or this pandemic that we're facing is that in the second phase, or the second wave, the vaccine has come, and so we are hopeful that once the production is bumped up, once the production supply chain from the companies and from Government of India is streamlined and we get the sufficient vaccines, we're hopeful that would really help us fight this in some stronger manner, I should say. But once again, the 18 and below age group will still be vulnerable. So therefore, one will really have to see how things happen. So right now, with what is in front of us is a challenge of ensuring that we reduce the speed of the spread of this virus
And as mentioned by the Honorable Speaker and the Honorable LO, that we need to all come together, we need to work together. Today's meeting is another very, very powerful message to the people of the state, that when it comes to the health and lives and interest of the people, the opposition, the ruling, Udang ilam kaliang persiaw Dr. Mukul sang maulo ang baka sorkar hagani ka kinti ka deban shimi ki jing ai jing mut na baro na ki MLA na ki seng bahalang la ni ki kinhun bar kumjuru na ki nong shong shnong jong kajala. Been discussed, and I am hopeful that the government has taken cognizance of these whatever suggestions and submissions we have made, and will continue to take cognizance of not only what we have said here, but even from the citizens, whenever whoever is trying to reach out to the government and express their concern. So hopefully, the fight is on. We have to be prepared. This is a second spell. If you remember my interaction with the press last year, I have referred to other pandemics of the past, where the pandemics had spells after spells. First wave, second wave, third wave, fourth wave. If you look at that Spanish flu, it has had 4 waves in 2 years. Similarly, if you look at Black Death, how many spells? Today, we have bigger challenge because of the population density, because of the way of life of our people, and because of the immune system that we talk about ourselves. I must share this concern from my side to all our citizens. We need to look at how important it is for every individual to boost up the immune system. Hadian baka sarkar jela hinin ngesngi ka khatpratri ujumang arajar arpuai kalapen bena ya ka total lockdown ha is kasil district na ka daw jong ka cingkiu plak aklam covid khatkhandai ha ka sngi ka bobot kata ha ka khatkhandai tari ujumang menda ka sngi lasaki ya ka jingmi ki pai ba bani the lepet na ka benta ka jinol kam hieng bara ka jingnap jong ka RiKhasi Channel lasaki hakikat tu kat ni kijaka bagi surak bat kidukan dia madon kam kila khap ya lut da ka jingmi ki pai ba ban the jing the bat ka penlong penban ya ka jingpen khen gendon namar umdon shu ka social distancing ne ka jingya jangai para brio last time group kuntu bala kunpana kuntu kan kejingbun brio de imat nak tu kejingbun brio gun spike de kan kejing yo nyang jing pang buat kunju ru hakane ka sin ko mentaru jadi ka sarkar lese namasnu ba pandai bana ailat sai brio ba tinfit sa jai gun penlong jai kinum panik masuk kensan men declare kuntu lesi kibriu kidan hi kejingking boyok kidu ya ki marba mati mare sini stai ko perlong ki dukan paro ban buriu ban hadu bala mun la syu kum ka strong lu ban control lim ni ki police wa ko jo ko de masuk banong ba biase kum kani ki jat jingja ko ngani hoi kolong sisa ban kudunai ko yang jumpan dan kam di banai ko lockdown sang ba iri banai la di kibriu hak pagila man kit ko yang arsi la sini sausi kat bagadai nang tangi sa ar pada kanika lockdown haji sya kani ko lockdown kala di benton ladu minswa ba phang bante la kami ni yang jungpang ban break ke kecil ke jing post lockdown ngai isya ni social distancing hot wei bokwa banum ban la lot manyat la lot banjing la lot mo mun hab ya deng mas kani ga ba pelab ke bertemai dengan ayat yang ini mencem senam bat ke sarkar kala persyang ban hikai ban benar ban pentip balai bi hab le ta di menta ngendai syu bi penbot bi syuting yang kata kendon ke babuk ke sarkar lani ke kendon ke penyat kinong kit kam snong lani ke pulit henrei ngisu thu bakal ada ke jingnon kam bagi hab bot ya kene ngasu thu bobon upat ba hi kalong ke jingwit ke jing e syam ni dukan bi hab ying social distancing kin hab ya ying jangai wei kin ya serum seneng hab deng mas tidak i kum basya bapli gi jing sakte sudah ngambe nyupai ba henrei nakale ka sarkar na health department nangi ru berkhoi kinong kit kam snong bat berkhoi gi betri nam ta ka bahaga imlang salang niale kat bala pen su thu ba kani kalong ka bandon kam nam ta ka jing ada ki hi ber ka jing ada ki wei
Walada ki pait ba hakini kisngi ki babon kim tre shu ban pendrung e kamet jeng ki baklat na kajing pang COVID-19 hayeng la ne wat ban peloy kajing lenyam hindre ba preston tensong mentri rang ba banrap ka sarkar jala ula panchai ha ka khat pratrik ujamang arja arpwe bagade kajing skot thu ka babakala ulong ba ka sarkar kam khang ban ra e kamet hayeng la ne ban lenyam hindre la sha tang khat sangut ban let on tap ne ban lenyam tang ba kidei ban bot per king ki kendon balabo ki berai ki senduk ru ki dewan phong ni ki janjing ya dala ni ki PPE nangta ki belet on tap kim don kam ban chong quarantine ni set slung shi posngi line no ada ki belet on tap ki de ki bedon ni ka jingpang coronavirus don ke jing te ke jing sme na ki bahaye ki ba sem ki tu ki ba ma ya ke jing dia ka sosi na uni unan ki ban hakapor ba ki lek on tap lani hakapor bagi lek diam ki lek rukong kum kabulong ya kitu kibaya don ki bakan semua tu bakla ki bakong bahadir bakla pendep ya kini kita no bahasong no lani isolate no eladi sipos ni ngakwa ban persyaan yang bersorga bangim don kumata ngim ai king social kumata Nama Gladon lepas kata sopi ke bangi om bahundai ban pabat ya kasanut ab bilet shal jakat hang lani bilet shal jakat tep bilet bat kitu ki balik ngila penbiang lu ya kanika PPE kantam kitu ki barak ya ka senduk media jom kitu ki bayin ke basen lani ki perlok perjuar ki bamat ya ke jinjia bak sosi ni penbiang ye kiriam kibet ki pipi de nakadaw kim don kam ban puslai ban omba ki hap ban rate no elede si posni hadin ba adet lane hadin balak pendek ya kamet ki bakum kita dengan fa ban persyai ban akalian coba surga kam don kan kono ba penting krisme pi hap ban sumar hai lade pi tu ki kasan bot ki balik haki dijaga kemau tam kawe ka social distance lakin pom kamas batru ya itu khamtam ki bahapan ra ya ka senduk lani ka media ba ki hapan pendukam ya itu kitir ya da lani kiriam ya da ka bangiom ka PPE Director ke Health Services Dr. Amanwar ulong ba suki kala bandon ka jinghiar ka jing sapriang kani ka jingpang COVID-19 namar ba kibreu kelas dang banduna ka jingale yawan. We have to do contact tracing. For one case, 10 people. So these 10 people now, if you multiply that 800, it comes to how much? 8,000. So out of this 8,000, 1,000 plus have come out to be positive. So it's because of that, because of the contact tracing we had to. It's a good thing that all the cases we are getting, we are taking all the precautions. So let's see, after a few days, because people are now, they are staying put inside their own residence, own houses, they are not mingling. So there's every possibility that this will come down. You'll see, gradual. I wouldn't say that it will be a drastic thing, but it will be gradual. Dr. War ulong rubana kalian jog tanal ka kya ki persangkat bala ban pendunai ka jing yabriu da ka pen kloy ka jing sumar. I think people are very aware that if you have the symptoms which needs hospitalization, they're coming very fast now. So that is what we have told to them. That is the awareness we have already provided. Then we have got these teams going to different localities. So regarding the casualty, we will try to bring them down, okay, by intervening as early as possible. Kajing Kranjong Deputy Chief Minister Preston Tensong Kabaong berkentu iki breu hana bawat nom ya bamdo ki elit bam dum chur tang ban im bat ba ki bareu spa ro ki shakta hakadi khlam kalam ka aka ka ba smusi ban yo ibo menteri rang ba komini hakapor kum kane ban kren kumne ban penmong ya ki breu hakapor ba kidang ya do ya ki ba e ba thon ji jongki kidang ya khun ni ka khlam kidang ya khun ni ka jing yap thangan hangne
iwan ilong kumba kwa ban pendom pemban yaki bat nga kwa ban ong kum ne kumu menteri rang ba phiri ban song thu ba ho ga kham ka khta engi baro nakaliang ka koi ka khya hendrei kam khta kum jo yo borus pa ba yo badu ki badon ba em ki dang la ban em saar lai snem khlam da kamai man kasngi ya ki ba belas ngi ki la yap lupa nama ki bela menta ki bam da me la da phim na man smong thu egata phim don hok ban de to nong mi khmat nama nong mi khmat u de ban de uta u ba pet ya ka bha ka miat jong baro bat kham tam ya ki tu ki badon ka jing jinjar kalong ka ek ka bas ngule ran ban yo asngo ban ong ba ka sarkar kamla ki ya penbiang ya ladi pile ayo ma piang tu ka sarkar ka kamram ka sarkar ka de ban la ban penbiang ya baro mangina ka tur ngila dawa ba pi hap ban ai ka jing kersan namar ban ship snemru ya kular ka tu ka jing kersan hanre bon mi tip plan baka klem poi saki bade ban poi tis ngau ha wa ya pendon kam ka khlam kum ka lat ban ya kamai spa ban ya bam sam bat ban ya ban ben sa shisin ya udu usuk barka isu kam dei ba kin play ki dukan sa lethiet nyelet hiet ka habam dan pisah ka isu kam dei ba tongin ya trailang ho ngini trailang udu usuk lena do basdang kila sange ka kamai kaji jongki ki nongsong madan la shi bana menta ki kham yo shong suk shu ki kham bon na ki kham yo de shu ki jing di jongki tikin yo na ban basai ki khon khiti bat kalong ka eke bangi penrem jur kar kom kran jong ini menteri rang ba bat kale eke bangi de ban smole ran badon kum kine ki nong mi khmat ki ba hakapor kum kaneru ki nut ban pen mong ya ki beriu ban kran ka chabala ban ngimdan kam kum kine ki nong mi khmat kam de eke ka sarkar ka bajenja ban pet yo du suk lada ka mon ka don mangina ka tur ban ka workers power ngila ajing mut na ba phila ban sai ka ni ka pisaro ban ajing kersan ya kitu ki babelas ni ong shim bat lum ya ka pisa ka basit ai ya iwei emale point san crore shim crore 100 pongot phila yo shispa crore sa megane san hajar ka wei ka long yeng spa lak saupo hajar kilong yeng phila laban ai hendrei pale phi ong ka janjar nama phimdan ka mon bat ngila ongru wa yakitu ki bakamai than palat ya kisilak kani ka dikapor ban khati naki khnang banya ya la banya emlang baro katu ka ka pisau pai ba katu ka tulok jong kiru ka na bami na ka pisau pai ba te mentangi ong ba kini ki benai ki ban wan khate no 100% bat sedang nak tulok jong ba prestun tenso bat ru ya kitu ki useless appointment political appointments ni stai pendau pendam no bat shim kitu lop nang tu ban sapriang ban ai shakitu ki ba shim jing sisa hakani ka khlam Kaseng Confederation of Riboy People kalapan pau ke jing sko khia ka bajur halor ke jing yola ban chala ni kisnyang chupo ka jala ki bawan ki jala ba pher klam da pendap ke jing mi binya shwar ki doctor jong katana veterinary jong ka jala yagani lapan pau hadin ba kaseng kala lapru ye ke jing rat pathario waves nyang balayap hapo road nala jong ka surok ba National Highway 6 hajan jong ka shnong sumer Riboy district hadin kane ka sengkala lejban khanraru ekwe ke jaka blalum lalang kisnyang ki bonda na shabar jala ka blalum hashwa ban chalan pat hakeleng ki jaka jong ke jala megalaya usamna shining star kintala finance secretary ka corp ulapan pau ba ka seng ka skokia halor ka jingyo ban chalan kat ba moni kisnyang ki bonda shabar jala dakitrok klam da pendab ek jing khmi binya de ki bor veterinary khamtam hakum kani ka por badang ling shop ka khlam covid-19 ne marba ki barjala ki bonda ek ni kisnyang ru kim pendab ek jing khmi binya ha ka screening checkpoint ka badan ha umling urong ba kani ka laban wanra ek jingma ya ka jala hi brokway tingilawan ani apa sumerma kani ka jaga supplier kini kisnyang dapat ngilalap ba kila berat pathari kisnyang atiga nalang tai de bu snyang dei pelapot de ki ba berat nani napa kajaka nang ni de sakoi ba ngilap angne ba ki nangliang jongka veterinary ma hapor ba ka
kiwara ikini kisniang kim supply sini imat ba wala ra kibiang kot kisla ki ba kilale imat ba kila shu ai matla ikitu ki kot kisla ki ba kila tho atu ki ba ai katu ka pas ba kila tho atu andrei hagaji check te imat ba ki kan check uwe puwe adum taru ke marka kampadan kila shu ai matla ikitu ka kot ka ba ki ai katu ka sedikit terkeliang jungi sabah kumakini kilot dau ni lengo ya ka DC jongka ribhai ba balai ya kiwai ki kali ki bayat ki pikit marbam marjur hapo ki badai ki lokal nane hapo ribhai jungi ki khang balai pat kat ba ki snyang ki ba nabar jongka jela bat kini ki breu ki ba dan hani hapo kani ka jakaru ngai ba kidai ki breu ki ba nabar jongka jela bat ki bum dan ye ki kot kisla ki bon treshne tangka localization ka trading san ki kumdan ki khubor ki badangsa yo palai em katanat wildlife ye kating up na Holy Cross Mercy Home theru labba sora sawa kasur ki kshat ki banoram phum shipotli ki jaka sumari ki bayo covid bin khre ka sanjuk ki nong sanchar shnong gabri nyo trap dono ka RiKhasi ki kaitor ba paunam uba waro pre baruba rana kharpongor bar ki we de ki khubor
Wala ka long tang kating up, but sngo ba kam day e ka badan kam than. Hindoi ka tanat wildlife kalayo ban palaj e mi ka way kating up no Holy Cross Mercy Home. Karkum ke jethu jing Sister Delphine jaga Holy Cross Mercy Home kawai kating up kala sakut haki se ki badan haplau jaga Mercy Home bar kane kating up kala linear bat pa jamba namar bakam la shu ban palaj eladi. Ini sister habai loyu iya kane kating up kabala sakut ila phone no chakatanat wildlife badai hadian bakatanat wildlife kala poi hakane ka jaka bagi sala ban palaj em ya kane kating up. I Sister Delphine ila yithuru bakane kating up kala khamshi tomjur bar kumta katanat wildlife kala rashwa lady Hydri Park but I ke jing sumaria ka bar kila kular batang shio bor ken sawalam biang cha Mercy Home bar ke sapalaj par ya ka hakane ka jaka. Tuesday afternoon around 3 o'clock we saw that one. Then girls and we cut one long bamboo. We're trying to release it, but the tree was too high. Okay. And we all are girls, ladies here. We can't climb the trees. Then we didn't know what to do. We saw the crows flying, and it became late evening. Our time for prayers. We went on. Next morning, when I got up, I saw again, and girls were trying another stick with a bigger stick, and they were trying to remove, but no, because it was really entangled. And then his doctor saw, Dr. Linda, I think one who called you. Okay. And he called me and told Sister, like this won't happen. Did you say? I said, yes, sir, we have tried, but we cannot. Then he called the wildlife scientific fellows, Mr. Herman. Then he gave me the number of Herman. Then I called Herman. Then I told him the problem. I took some photos of the tree to say the height and the length and breadth of the tree. And then they came around 10:30 or 11 something they came because they were working for the fellows who could climb the trees. Okay. And then they came, the poor thing, they struggled a lot because they too were trying with a stick, nothing. They climbed the tree. And first, finally they could cut the thread, the kite thread. It was a hard thread. Not easily cannot break. And then when we took out, we saw the wing was already in the kite, the twine was all twisted around the wing of the crow. They released it. They put betadine, did lot of, but then they again went to release the same place, but the crow could not fly. Okay. It's a little. They tell me maybe 3 months old. This crow. The family members were all hovering over there, making sound, crowing. And finally they took it back around 12 or 12, and I think they went back. They took the crow to Hydri Park. They said they will care for it, and when it is okay and it can fly, they will bring back and release it here. Hakarpo tarik mentau benai kondat ki sangma menteri rangba kejela ulalet jurep ik oxygen plant ke bathamai hanongpo civil hospital ya ke balabating ka daga UNDP ulet hu bon boru yakini ki oxygen plant hatura bar hajwai hagani ke jingne jurep raidon langru ba mineral bonds MLA ke nongpo bar DC ke Riboy district ikong RM kurba ukonat sangma bekrem bikla pathai khubor ulet hu bakla yo priang ki tiar kitar bar minta ke jingtre kanang ya chakman Ukerman bo anla pentre kamno hakatayo kabanwan. So we have received the equipments that have come in and the installation is going on as we speak. Now we just need to do the internal wiring and we need to do the internal internal piping of the buildings have to be done. So that will take a bit of time. We hope and expect that by early next week this particular plant will be functional. At the same time, we have just had discussion regarding the MCH out here in the district, in Umran. And we are in touch with the Tata Trust, where they have committed that they will be giving the oxygen plant there. So we will be setting up another COVID base in the MCH hospital. And therefore, we need to be prepared so that if in any situation cases continue to rise, then we will need the required infrastructure. And of course, the Riboy being very close to the Assam border and being the entry point and having a large industrial and other central government bases is an area which is very vulnerable. So therefore we need to be ready with all eventuality and therefore on war footing these works are going on.
kum si benta benno senyang ya ke imlang ke salang hakum gani ke por banyakun ya ke kelam covid khat khandai kabalang presbyterian pintorum kra hene ke step ka arpho tari ujumang kalano senyang da shipho tali ki tenong le air oxygen syakrobat hospital Shillong na ka benta ban ajing yarap syakitu ki beliau ki bangat ha kani ke jingpang basir khei bat ki belon gam ya ke oxygen na ka benta ke jing sumar ka jongki kat kum ke jing etho upastor iti solia ula ong ba ke jing sim jong kabalang presbyterian pintorum kra ya kani ke sinjam kalong kum kadak ba kabalang ka kwa benno senyang ya ke imlang ke salang hakum gani kapor baya kendu ya bun kicing Kami step tinggi kadir begini selendang lapoi tinggi tuan pengelata dari jabat ai bandu dingwai kerfang melalui selendang buat tunjuk di IT hospital di dengkat rupa ke Khubor Ka Balang ki dan jabat ai nak kita doktor di nurse berok kinong free di hospital ditang di hospital mereka iwe pat hospital kam kinong free dan tentang hot harus beri pada jing persang itu ki ban phang kilat tinggi kumlu ban ai jing sumar namta kini ki paraman siang ke bangan yang Jepang buat kunjuru kilat jing ada ki ba nadu ki bor sinsyar hidu kilat beri ke kilat ke bagi ai nang ban la ke ada ya ke jing pusat yang Jepang desa sistin pak ngadon ini jing kepat itu ngai nak namta ki param ki perlok bai ki paraman siang ki bagi senong di tahu ba apreng jong ni ka ingin nemu ya pinstrik min kongu min burok di ka ternyata di nang sinsa pat kunjuru ka ba ha anak lain ka tertia pat ni skan itu dari trelang di baro di ingin la ka ban job ni ni ka kham pat sistem pat ni sio biang pat dia ka jinglong jingman jong ka rukam im jong ni kumba ka Ban pentikna baka jingtrai ka ya cha maternity children hospital ka badan ha umran yang bernai Riboy district na kaliang menteri ka tanang ka koi ka kya bayal hek hakar poi trek mentau banai ula shimkia hi dala de banek jurib yakani ka hospital on sa shimti ri bor ka sarkar jilla ban pinkala ya ka kum ka jaka sumar nong pang covid-19 lane ka corona care center kani ke jingle jurib jong menteri ka tanang ka koi ka kya ka long ru shibanta ban ti benya halor ki jinan kam ki badangsa ha ka ban pindap yakani ka hospital ha ka balalap ba ka jingte ya ka yeng building kala jan deblut bar ka basa ka long satang ban pinbyang yo transformer ban tan boarding electric bar ka surok PWD ban pinya so na surok ba national highway 6 Hagani ke jingle jurib la sendran langru do director ke DHS MI Dr. Amanwar u MLA ke Nongpo ba Middle Bonds im ikong RM kurba deputy commissioner ke Riboy district UDMHU Dr. M Mauri nalor ki de ki officer ki bedai khmi ye ke jing pentre ye ke hospital Ini wan ban bengkre bagi persangkat la dia ban melak kana kumnu ruh po artio balai tio ban bengkre dan manda ban penlong functioning no ya gani ka covid hospital ha gani jaka kuban chupan kan mau ko Riboy district ka weni ki district ka brajur bha ka jingpur jang ki bangat ka jingpang covid-19 bar ka bran kamru ban yonos ko par ka jaka sumar lane ka corona care center ha ka bana kaliang ka sarkar jilla ru ka skode ban pinkala no shipor ka MCH hospital cha ka corona care center ha ka ba on sa IT shiki bor ka tata trust ban pintre ki jinan kambaro Equipment sebagai jong COVID hospital kin bayi tata trust kata kila ada COVID na kalian ke Turki stang makan wan ke final decision na kalian ke Turki tata trust man power ka din na po state but ka power supply ke badai ni misalkan electricity ke badai na state kata ngidang terkena shot Walada prapho na kashispa lane prapho percent na kinong shnong ka jala megalaya ki de kinong rap hindrai kat kum kalis jong ki jala balami de ka sarkar pedeng ye kinong rap ki bayo jerap na ka prime minister kisan card ka megalaya ka de ka wei ni ki jala ki bayo duna baha kinong rap ha ka ba ka yo tang pra hajar khandai spa 100 punyong kat ba ki wei ki jala ki baret kum ka Mizoram ki yo de ki pho hajar War ke jilla red ani ke Union Territory kum ke Andaman Nicobar Island ke Dadra Nagar Haveli ki yo khambon banya ke jilla Meghalaya. Kani ke cherap ba ai da ke sarkar pedeng ka long da ke installment 8000 tingka shi sen yo shwa. Ki nongrap ki yo da ka card ban ithu ba ki de ban yo e kani ka pisa bala pha bech ki account jongki. Kadaw jong ka jingduna ka Meghalaya ka de namar ba ka sarkar kam pedang lut ki application hindre ka shujit iwe na ka we ga yeng. Uba hima sang priang MLA ka Mausan Ram haga khanyo terek mentau benai ulapan tip baga sarkar kami kala pelaj 8000 crore tingka ka pisa hapo kani ka scheme Pradhan Mantri Kisan na ka benta ki nong rep hakari barok wei
Hindre open pau ka jingling opat baka sarkar Meghalaya kala pha tang prahaja khandai span rupunyong ki kerteng jong ki nong rep ki ban yo ekani ki jingmen toy. Uba himau labu jingkeliru ya ka sarkar bari menteri jo katana kerap karyang halo ka rukam jet iki nong rep. Ka sarkar kami nak kalyang ka Government of India kala pelaj kumba ar pho hajar keluar tengka ya mata ki nong rep hakari berkowai. Kumba khandai keluar stengut ki nong rep hakari berkowai kin yo ban sibeta ya kani ka pisa ar pho hajar keluar. Ka state Meghalaya ru kalapha iki kerteng sya ka sarkar kami ndrei ka bang snolongo kalong batang kumba prahajar kandai spa ngrupu nyungut kinong rep jong ka jela jongi ki yo benta ha kani ka scheme ka baki khot ka Prime Minister Kisan scheme ka pelungo yang ba kumno kat kani ka state jongi Meghalaya ka badon prapusan persen kinong rep ha ka jela jongi berkuwai ba kumno tang prahaja khandai spa ngrupu nyungut kisha jiet lane ki long kita ki ban yo benta ha kani ka scheme jong Prime Minister nakaliang jonga ngabo ke jingkli ka sarkar bahakano rukom baki ki jiet yakini kinong rep namal ka pisa ka bawan ha ka jela jongi ka poi tang kumba siklur prapolak nyop prahaja tangka Ulong ba katanar kerap karyang kamshum le na ka benta ban yarap iki nong rep jong ka jela. Ngisauto ba di bandon ka online registration yakini ki nong rep ngisauto ba ka office jong ka agriculture ka ladei ban yarap iki nong rep ban perung kerteng ndrei ka jinglungo kalong ba imat kane ka tanat trekam jok ka agriculture kamshum le ban yarap iki nong rep ngabo ka jingkeli ka sarkar kumno kinle ban yarap yakini ki nong rep jungi ngabo ka jingkeli yo minister in charge agriculture bahakano kadur unyarap yakin iki nong rep banyakot kat kata ka kerdan jom ka Mizoram ka Manipur ka Bapha ki hajar ki lakmut Ula dawaru na ka sarkar bakariban wad ikilat kelenti ban wanra ka jingmen toy yakin nong rep ka jela. ngabo ka jing dawan ka haka sarkar baka sarkar ka deban say yakum kata ke ike kalat kelenti banle marmar ya bata ki nong rep ban yarap iki kenapa kini kinong rep kin yo ya kajing mentoy jungki Hapadeng kajing terkhong jung ki pai ba sora namar kajing hangdam ki jaka jungo kai perthai namar kajing wan biang ka khlam COVID-19 ka sora sa shisien pat ka pinkan mau ya ka poetry umulung so tham shaphang ki kshat ki bano remphum Minda la ar bat lai singi linter ulab ba ulather bar ki lai tali ki kshat ki bapau nam jangkari khasi ki la he bat no remphum ban pin sawai ka mei maryang ya ka jingkinja ki nong shang perthai Kakshad no kalika ha krish nong sora, kakshad no sngi thiang ha maus mai, bar kakshad kin rem hariwar shala, kila no rumphum, ban pin kan mau bat pin iya kadak jong ka jingwan kaliyur, la niu tau slap khandai miet khandai sngi jong kari sora.
Khubor ki badangsa Shipotali ki jaka sumari ki bayo COVID bin kre ka sinjuk kinong senchar shnong gabri nyotrap Dono ka RiKhasi ki kaitor bapawnam uba waro pri baruba rana kharpongor bar ki we de ki Khubor Kasenju kinong senchar shnong kabri nyotrap ringkar ka jetre lang ki dorbar shnong bar kumjuru ko office ka DC East Khasi District bar katanat ko koi ka khya kalapun khre shipotali ki jaka sumari ki bapang COVID-19 kini ki jaka ki dan hakaleng ki jaka kanong ba shalong ka RiKhasi Channel ka lejingo hakawe ni ki jaka ki pakum kini bar kata ka de ka hall haje aulum batimon hakabalapun biang south hotali ki jingthia kini ka we na ki Association Central ni ka Community Center ka balapun khre da ka sunjuk yang sashar ka bri nyotrap rengkat baka jetre lang ka
bos sensyar juga East Khasi District buat kunjur kat nak kau kiak juga jelah. Ini ke hall kebetulan apa jaya ulum bateman hajan ka malan waking. Kadon kembang support li ai ke jing tiak but hang ni lah man syong ya gitu kiba. Ya test positif bagi batan kamar sa la ka jong le si kiba. Memlak masa ki yeng nama ke jing ham ya ki disem. Kidan lagi jong ki kategori ha ka ba kidan lu ki kamera ke bala bu kerpang la dadon kiba kham smau dan kam ka jing rap. Ki nurse kiba abuh ni kiba langsung balik kiba kum uru kila bandon kham sistem la sigi bala bandon kam ya ka oksigen ka mamulman kila ban semua ni. Kiba kum kini ke hall ki don ha prank ki jaka jong kana pak selong kiba ka sejuk kina session ka bring ta kila pendai lengkap bat ka jitikan menjadi si office. Si ha kum kini ke por kiba ka jala ka mat ya ka jing sapiang jong ka jingpang. Lengkap ka jetilang ki bor senong buat kum ka jetilang ki bor sarkar. Ni sebab kita cakap nak kandang ru laban bu ya jaga kita. Kau begini nak marah. Kajing aki ye kisap nak ki tu ki batas positif ki bersa aki kisap macam ki. Nagliang ke sarkar klapen biang ru yakinas bakin wan duty hakne ke jaka sumar. Kane ka hall halum batimon kadan artali ki kamera hakabala ru banpenan kami ki tiar ai oksigen. Ya minta hakne ke jaka sumar ompat dan bawan sa. Nagliang ke shnong pat kalapen biang ikinong trei ki banyo ke jingsiu kumbala kular da ke sarkar. Din ba nila nakasunjuk ng sensyal ke penyutup nila late ban kendu ya deputy commissioner ban nila kendu ya ke health department ban wud hi nakaliang DC kilawan ban inspect ya kini ban kabasat nak kolong ban nakakur ki war kila asob hai kini magani kita ka apa ka dorbas nung jong ka joloi dom te war ka dorbas nung joloi dom simba ka kila an leng kakur kamsem na don kanu ka jing persya ban nila ya disman bangila pentip sya district administration sya DC bat segala department ban timperlong ya kenika corona center hang ni ban ngani thu office ko we ba nakaliang jong kasengkasi sengkemiru kala ay ya kenika sengkasi high school ban kasyong satang na ka district administration ban naka health department kay bakin penbiang ya katay kini ki arti ki corner center ki belong hapo dobas ng dom ngidon ketemu ke batri ka menta ka dai hapo hang ni hapo lum batemon jong ki kanthai bat ka ban sa tri ka menta kadon hang tei hapo jong ka sekasi te kumba play hi menta ha ka tugas ngi wud hina ka leng ka senjuk ina lek ban ya kendu ya ka dobas nong laban haba ka tu ka hol hang tu ka lapek ka laban sports club was not long ba ka dobas ng jaw ka dobas ng jong ka laban ru kila kloy ban ay ka banetay lang ay katay ka po laban sports club man pelong ya ka corner center tikidan kumba si potli ki corner center kiba kumka senjuk ka la kenturu ya ka gomen yo siam ru ba habaro kini ki potli ki corner center kiba ha ka Silong city hi pelong ba gomen kam sim kia bat ya kitu ki jaka ka baki ya kitu ki staff kila ki bu bantrei ru ki siu kidan ki ba lais pa sanpau kidan lais pa prapo kidan tos pa bat ngikar pa ru ya health department ngia kernsai bat ya gomen ru kalong ba ya kitu kinong trei hidai ban ai ki kena ya ketulap ke jongki mar kini kala di front line workers lada pi naliang jong ka gomen lada kampen biang ya ka tulap ya ka jingsi ka jongki kini gido man sim no dan naliang ka senjuk jong iki no sas no ka pentap ikar pa ru ba ya ka gomen ru kalong ban ki kena tulap ya kini ki nong tre kawai par ka jaka bala pen khare abrale jingo ada RiKhasi Channel kade ka school St George hanong min song Menteri ka kot kakhia jong ka jilla uba hek ulalet jingo ya ka godwara ya ka balapen kelas ya ka jaka songslong na ka bentaban ajing erap ya gitu ki bayo ya ka jingpang covid khat khandai na ka liang uba hek ula ajing ero ya ki jai benrusik ki belong ki jai benreu ki bejumi baik syakmat banyerap ya ka ri ne ka jilla lagi don ha kanu ka sausian kuman chuben rap ki jai benrusik ha ka ni ka jilla menda ki lapli ya ka jaka songslong na ka benda ki pai ba jong ka jilla ki bayo ya ka jingpang covid khat khandai ban nalor ki jaka sa ban ki jing sumar la ai ru ya ka pam ka di klem dan kam ban siu pisa ye. You have seen them from the beginning. They have the golden temple where they serve the people every day in their langar giving free food. You have seen in the globe, we have written in the newspaper, we have seen in the television how the Sikh community, they are coming forward to serve the humanity. The humanity service is a service to God. So we'd like to thank the Sikh community of Shillong, the Gurudwara of Shillong for coming forward, giving this
services to the people of Meghalaya. Uterai jong ka kre jing Lina service station or kalir Shillong uba sambolang ding do hinden kesngi ka khat khandai tari ujumang ulano jing erap daki marbam Shaki driver taxi jong ka maupat taxi drivers and owners association harian bak sarkar jilla kalapan rekam da ka jing khangnam bapura East Khasil district nakada ukhlam covid khat khandai nagaliang uba sam ula kerpa de borok kitrai petrol pom bakin milang syahmat ban kene ya khati ajing erap shakinong nya taxi habadan kum kini ki khep ki bajenjar da ka ba ulong bangide ban kemau bakitrai petrol pom kiyok kamai bha da kajingwan the umnyang kinongnya taksi manla kasngi barkomta kadai hok ya kitrai petrol pom bakin ajing rap lang ya kinongnya taksi habawan jakum kini kijingjam kiba kinongnya taksi ke kenduk jing e bha namar bakim yok kamai kali ngadan mata ni bagi members yang pemopat taxi owners and driver station ni po insyon mopat komisi benta ban ai kajing rap ya ki driver taksi ba dan kadang ka kya kasan bakadan kani kalau lockdown keteng jonga hi berkai na lai mau keteng sambar lang ding do tinggal di try jong tu ka freeze ngini na service station kan ni ka bangai rap mentai driver taksi du ka di kasin ke besau mar mencem senam mar knockdown hiru ngala irap hi driver taksi bikin yo ikni jo i marbam bikin yo imbet penjang yen dia hadin bakal lift ke government yang tu ka lockdown mencem senam du ngakama babu ni driver taksi ki ut yang ba ki jenjar ba by day ba pembam mar ba ki bukan jalan bukan sabar baik syak berking bah iki driver taksi mengicet mah tiba si jin ni bun tiba dan lei ko bukan jalan bukan syahi mesti la ibe la kamai tiba meyo penyeba medi lien la ia bisa jah semua bukan ngakama mesin senang du kon dikiut driver taksi du ngala irap iki am tengi driver taksi ngirap lang bagi driver bus hiru dah kebasam iki tifen hot cases kemudian lighting down nang bagi driver taksi kinyo ban kadai ki bikin samjana yeng na ki paksa madukan du kala ikut ni nama bagi layo ban song kerja la kejong ke jenta la kejong ke msyet la kejong di kesin ke balai bang irap yang driver taksi kadai hakini kesnam ni bakadan ke strike jeng driver taksi mo ke kamu try jong pam ite dan misalang ni bagi driver taksi ni milang ni tilang nomor bagi hapan stok kowe iba ni try pom ni embek naki driver taksi te pom jengi hiru ki ban pen em hingi ki ba customer jengi daily customer jengi hiru ki driver taksi te menta haga jingya sem jingalot jing haga jingi sem jingalot ki brio hakani khat ki driver taksi ki belapen em tingi ki try pom te kadi kamram jengi hiru mah ki try pom bengin dan betalang te mendai bengin shu ya hun tang bengin shu sem kata ka bisa bagi wania mau tambah bagi wania tid diesel tid petrol lagi ndre kumangani ka kya kasan kadi ka kamram jengi rupi tripom kan bengin ya snok tilang bagi driver taksi la kadai hono ke bentah UMLA ka molai uba proses tisau kami hakas balang ula sam marbam bat song pisa syakasina molai madat beki kebadan pratili kidong naga benda ka jingdon kam jongki batin pentelun hapo snong habaye dei bat ibapang covid bat kiwe ki jingdon kam bala IT ha Indo Sports Hall madat beki ula IT yakini kitiar hakakti urang ba snong uba BR kharmujai haka jingdon ringkat kinong kit kam snong kaseng samla madat beki ki asya bat kiwe haswa kani UMLA ula yu aru ban ajing erap ya ka snong naga benda ka jingdon kam jongka habaye dei bat kikam snong kam thau haba ajingkran ha kajing yalang balingkot UMLA ulai thu bakum UMLA bodan ya kajing sokhia ula pha ka thi sipho na ka sispa na ka tulap kajong u na ka benta sisnem na ka benta pen kesan lang ya ka chief minister relief fund ban yakun persya ya covid khandai UMLA ka molai sim lakut tang ban ajing yarap na ka benta ka than henre ula no senyang ru shabar ka constituency kata sya ka long yeng ka ban ka than nongston namar kajing e ba kani ka long yeng kalaman UMLA ulapan paru ya kajing sokhia ba kajing bomla hok jong ka sarkar ban pinya ya kikam kijam habaya dei ba ka khlam covid khat khandai hausnam 8000 arpho kalapen ma jing e ba man hausnam ula keno ru ba ka sarkar kalapen lut phutkai haki babun ki benta bat hadu menta kampat la ban siu ki bai star hotel ki bai kali baki wai bat kiwe SIP yang tai ke long don khau dro berni donu phan arbani bat ka pisa ka ba khatsan hajar tingka ila le khnang
Nalek kenang ikan ni ringkat bakal pisah, nabang isuku, barang komiti yang ni kalau perkat. Kidon dulu kita nak yang jauh komiti hapan kahapan ayat dapat pisah. Lah yang haruno korkom, asyong pada hak jing start jago komiti. Mana kan ni nak yang jauh ah? Kalau tweet yang mereka jing kau jangan show prime minister dan body, ban kerpan iu kalong ban perkat lem nam tagi bom dan kah Russian. Agar paru yang jauh serkar. Bang perhat dem dalam lagi bom dan kat Russian. Kajinge aus dem arho wekendu na lagi bom dan kat Russian habane samkham. Mentang ida kuat kolong ba nak yang sarkar mekhalia. Juga sarkar India ka perhat na lagi bom dan kat Russian. Namar hang ni ke ban kata kolong hang ni mta si host ni mta total lockdown. Mio syu ban ni train le kata do sedang bos total lockdown. Kita yo ban ya syu seneng. Train kita. Mentah hal ni total lockdown ni hap syong hayi. Kaban kita nam ta kinong belas ni. Kinong belas kim yo syu ya kaban le train kita. Kinong syong badan lagi di nong di dokha, lagi di nong di chur, lagi di mentah kinong di khubor ni kinong di tung la ni kinong jing jul kamru kim yo syu le kamai gaji. Din nang tang idon sagi driver taxi, driver auto, dabar bus kan dekat kini baru mio show ban lagi belan isni kapan kata ni kadang nak bentuk besuk la jenjar hadu kata dan nak ada jongahi kalau hikmat dorong kat kadang baka konsensi baru kawai mending nak apa mulai nak jong ngadeu MLA jong kam meknya hi baru kawai ada kuat kadang beri bayar beri untuk mesin lebah. Kesengkur soklet khasi jaintia ke penpau ke jing ngosi ke bajur halor ke jing klat kendit presiden kesengkur khasi jaintia uba perkat soklet ha ke khandru terik mentau benai na ke jing pang COVID-19 la tabi ha ke khanyo terik halum jing tap ke balang presbyterian mouse mai sora ke khubor no secretary ke kur uba w soklet ko ong ba ke jing klat no jong i ke long ke jing do ke bakrawi ke kur hi bro ko wei ilong briu uba i uba kirkhia hadu kata na ke benta ka yap ka im bar ka khia ka shon jong ki kur Kajing lit no jong i kalong kajing kenja bat pensa khna ya kakur kalong kajing do ka ba e shisha ban bujli pan kakur ka pha kajing solem shei kurim ki khon bat baro ki bahing asem bo bleun ai ha i ya kajing tingen hakum kani ka por bo lo o badum wan tap e ka yeng kasem bar kakur ka jait baro ko wei Uba waro pdi wei ne kirat ba karwai ka siaw ki surten rai ula khlan no arian ga jingsitom ka balabat ka tu ka ni por uba waro uba shong basa hamongap ude unorwai ubala nang pendrus pa shushui ki surjirwai khasi hadien ka jingmai lenti jong ba rana kharkongor ba scandrowels imle ba headingson ran tathyang ba tan borswear bat ki wei ki jirwai bai ba waro pdi ila thau ki long jing im nong kendong trap imei bat bon ki wei pat Jing kuslai kijalut baro tang jing men jing hun men jing it ba shisha jing it ba janai atrep jong jing ba ringkatin sneng bagor banala jing im nang kendang merweng sno sarang ngadi ki mesngur halaj lam sisu ladang atrai ladang akta oh latrol dusya tahun kada lut syaya ya syai
La preparedness right kisah yang timwa. Nong kendang merweng ngau serang ngadi ki masgur halajing lam sisur nga im haka suk nga im haka san rong pong kam la bantalan suk hajing im sisur yala wela sandur la sabr thir kusno mutlor unjano Nong kendang merweng ngau serang ngadi ki masgur halajing lam sisur ladang atrai ladang akta la trul dusya kahun kadon sya ya sya la preparedness right kisah ayam timwa. Hadian ba RiKhasi gala dono yo wei na kirat ba karwai ka siaw katau ba waro pdi kari gala sha ti nem bha sendon habo ba rana khar ko ngoru ula khlat no na kene kasla perthei minne ka step ka arpoi tarik ujimang arja arpoi ha ka por kumba khandai arpo e ubarana ula don kumba rib khandai snam karta ubarana yo bala yo khubor bopang covid ula khlat Honeygrams Hospital Ubarana ude nong pra lenti ra new pioneer ka jingpin mi album nega thup jirwai khasi haba house nem shiaja khandai spa prapuar ulapin mi ega thup jirwai ka jingking siar nakani ki thup jirwai khasi kilami bat bot lenti kadang-kadang ban kenal ngam kuat ban leku ngam balai kuni kerja balai ngam yot imat kadang-kadang ngau ngam wa ngau si ngam kuat balai kuni kerja balai ngam yot imat kadang-kadang marungas no bandan rengkap ngam kuat lapai baraki liang kiker kiding penkiang marwengas no balai kuni kerja Ubarana ulapin mi rui ki film kham hadian ko isni me silang paparasya yang kai ni sebenarnya kaya nasya ha ni kira step wat kum sa apa kan ni nyari ka support dan sai biar ni ni kira jodoh ni yo ni duit kira jodoh kabul bukan jodoh istiru ni oh ini maksudnya dok Kad badang labang yoi Yeki kluba ubna Kum tarukan
ngàn ý nhớ thì yang tu ajing sia mano bala banten nyakla jing i bala te son Shisin yaka habala ma manu keng banten mon Wat ka jing yap hi kan don bo Ban ben shep ting yana Shisi jing i ngala keng ko nganya nama jangka Udairu uway ni kinorway idri bapin malungi ki babon ki pajba jong ka RiKhasi. Apple thai khania ban shan shisha ba ko RiKhasi om chidon nam sne ki ba kin sha ka cha ki wai pat ki aji is ba Hashwaban pinkot kimat bakong san sa shisian. Shong perkhat lang ka sorkar berkaliang persya halor gajian kun persya eka klam COVID-19. Kamnya ki dukan di Marbam hakasi bapin banai ka total lockdown ha East Khasi Hills District. La abandon ka jinghiar ha ka jingsa priang ong Dr. Amanwar. Diaw ka ko bayoya laitlan kinong shalan senyang klam da kami binya da katanat bertrundri. Yo palaj im katanat wildlife ya kating up na Holy Cross Mercy Home. Theru labba sora sawa kasur ki kshat ki banoram phum. Shipotli ki jaka sumari ki bayo COVID
Pin kre ka sinjuk kinong sensar shnong ka briu nyo trap. Dono ka RiKhasi hikaitor bapawnam uba waro pri baruba rana kharkongor.